Na Rympei U channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Weu khynnah ubna khatwei snam karta ula syak dait ha ksew pitbull hadin bapelaj trai uni ksew ha Mumbai hapoh ka auto rickshaw hakaba uni khynnah udai uba jong hadin kani ka auto rickshaw hakani ka video ka balapur bha layo I ba uni khynnah ula ting bha hapoh kani ka auto rickshaw badan lang uni ksew kat ba uni trai pat uba jong ha khamat ula Rkhie yakani ka jingja kat ba ksew udai uni khynnah uni trai hakajaka ban ban yarap yo khynnah ulab teng ban Rkhie bein hakaba hadin balai yo uniu khynnah ban mi napok kani ka auto rickshaw uniu ksew ula lejwat yo shanu dan uniu khynnah ban yo ban dait biang uksew ula dait yanga baroh ula dait ru yaki jan jonga lo ong uniu khynnah ubatip kumu hamza uba lapan yarap na trai uba beteng ban Rkhie bein yakani ka jingja Nakaliang kipulit kila kemno yaw Muhammad Sohil Hasan sa Khublei Snam karta ubalong rukum utra jong uksew hadin ba la ujor ukpa jong Hamza kipulit kila shingkia yakani dakama pengat ya u Hasan hapoh ka kendon section arspa khandai phawei shispa arposan kumju ru berkat section lai phosan lai jong ka Bhartiya Nyaya Sanhita BNS